Good morning, students. Timentai ka Khasi ngin shim ya ka kot Khasi tu, kata Khasi language, ngin shim ya ka lenong ka ba apu ar, kata Soso Tham. Tibuna paning jengi ngang ngila ju asngo, wat ngila ju pulir iki poetry, ki balat ho da umelung Soso Tham. Kilong ki poetry ki basngo tenat mat ki badan jingmut hadu kata-kata. Timenta tu nginya pai kendiat bangin pule shapang ka jing jong Soso Tham bat shapang ki jing trei ki ba ula trei ula penmi. Lakha yo Soso Tham ha iyeng plang baduk ha sait so pen ka hima so ra. Ka so ra kumbangi tip ka lalong lupa ka ri ka buram ka akor. Ki pareng ki penlong ya ka so ra kum ka jaka shong. Ka nong ba ha ka snem khat pras pa ar pa khandai ha du snem khat pras pa nyo pasal. Soso Tham udei ukun ubalai bat ukun chenrang marway na padeng ki sangut ki shipara. Wat la kaya Soso Tham ha ka yeng ka baduk penban ula yo lat ban let school hanong saulia ka balong ka kentot jong uhi. Te la kaya Soso Tham ha ka yeng plang ka baduk ha sait so pen ka bahab ha ka hima so ra. Te la ong wa ka so ra kumbangi tip ka long lupa ka ri ka buram ka ri ka akor. Tiha kapor badang senchar ki pareng kila penlong ya ka so ra kum kan nong ba ha ka snam khat pras pa at khandai ha du ka snam khat pras pa nyo pusau. Te Soso Tham udei ukun ubalai bat ukun chenrang marway na pteng ki saungut ki shipara. Te lo ong ba wat la dala khayo Soso Tham ha ka yeng ka baduk penban ula yo lad ban net school hanong saulia ka balong ka kentot jong uhi. Kum khana school Soso Tham ula bat ula san ha ka yeng ka basngo tenat kalong ru ka yeng ka bala ju hikai ki jingrai la ju yathu babaro shi yeng ki shat ya shong saudong isharak ret banya rai lang ki jingrai ki baki jirai ha yeng mani ka yeng Soso Tham ka long ka yeng ka bariu ble kum ukhana udan ru la ka kamram hala yeng kata ban pendap ka ka wa bat ki we ki kam yeng kam sam. Penban ula penlut iki sngi ki ba kemen bat basngo tanat tam ha ka yeng ka bala pensan ya u. Haki por shuti pat ula penlut iki por ba kemen jong u shikilau riam sim bat kem lembet chaklau. Na lor ka ba shongkai shikilum bat ki tham. Kani ka long ka por ka ba pen kemen ya u. Ha ka ba ula bat sa ha ki jingmut iki kiti ki por ka jinglong khana. Wat ha ba ula san ula rang ba. Ujukan mau hir ya kita ki por ka jinglong khana. Ti Soso Tham ka jing ka basngo tenat nama bala kha ya ula het la san ha ka yeng ka basngo tenat mat ka long ru ka yeng ka bala jusngo tenat ban hikai ki jingrai. Ti la ya thu babaro shi yeng ki jusngo tenat ban shong saudong isharak ret banyarwai lang ki jingrai ki ba ki jirai ha ki yeng mani. Te ka yeng Soso Tham ka long ru ka yeng ka bariu blei. Te kum ukhana udan ru la ka kamram ha yeng kata ban pendep ka kam yeng kam sam ban lit tong shalum shawa. Lo ong ba wat la upenlut ikisngi ki ba kamen bat basngo tenat ha ka yeng ka bal pensan yu ha ki por shuti pat upenlut iki por ki ba kamen jong shaki khlau ban lit riam sim ban lit kem lembet bat ban shongkai shikilum ki them. Mat kani ka long ka por ka bala pen kemen bat ka bala ne sa ka jingmut jing perkhat jong kata ka jinglong khana. Ti ka jinglong khana kalap ne sa ka jingmut jing perkhat jong wat hadu ba anda ula san ula rang ba. Ujukan mau ya kita ki por jong ka jinglong khana. Ti ngijio bat ngila yo ban pule ru ba kumdu Soso Tham utho ha ki poetry ki jong shapang ka jingsngo tenat jong ka jinglong khana ka por jinglong khana bat ki poetry ki ba utho ru shapang ka mai mariang ka pen kan mau bat ka ya thu ri ngi ba kum ukhana uba ju penlut por ban let shangka shikilum bat ki them bat
Kumju ru kan ni kapor kalong kapor ka basngo tenat tam na ka benta jong kum ta ula tho iki ha ki poitri ki ba ula penmi. Wada breng ka jing kemen bat ka jing sngob ha jong ka jing long khanna Soso tham ula deban ma de ka jing song si thang ha ka ba ikpa jong ila khalat no. Kan ni kalabu ya ka yeng ha ka kim khat henrei kam shim la pendulat bat ya ban teng ya ka jing puli jong hasilong hadin ba ula dep puli ka kelas ka ba henriu na so ara. Tilo ong bawat la udan ha padeng ka jing kemen ka jing sngo baha jong ka jing long khanna Soso tham ula deban ma de ka jing song si ha ka ba ula do no ya la ujong ukpa mat ka ni kalabu e ka yeng ka sam jong ha ka kim khat Henry kam shima khanglat ba yu ba un beteng ya ka jing puli jong hasilong hadin ba ula pendap ya ka jing puli ha ka kelas ka ba henriu na so ara. Hadin makilakan ria na so ara hasilong kila dino e ka yeng jong ki ha site so pen. Hasilong la pendap hadu ka kelas ka ba phra bat lamar balaban ka jing duk bat ka jing kedu la ban beteng shu e ka jing puli. Hadin kata kila persang ban thau lat ban penlet puli theology no. Kanang bo unlong unong yalam. Henry kan diru kam shim long satya. Kum ta ula rung no shaka kam hikai haskul red haki nong kandong. Katu kat depor hadir kata ula let hikai hamau senram nang ta pat ula let hikai sa shangpung haka upper primary school ka Presbyterian mission. Ula ne hagani ka jaka jin hadu henrius nam AA. Naki jaka hikai baro ki ba ula let ukham iet bet sngojan ya ka shangpung. Tilo ong ba hadin ba ula dep pan puli ka kelas ka ba henriu kila dino e ka yeng jongki ha site so pen bat kila let ban shong shashalong. Ti hasilong ula pendep hadu ka kelas ka ba phra bat namar ba laban ka jing duk bat ka jing kerdu shim lala ban peteng shu ka jing puli ka jong Hadin kata kila persang ban pha yu ba unlet puli theology no khanang ba undep long unong yalap. Henry kan niru kam shim long kam satya. Tukum ta ula rung no shaka kam hikai ba ula stang man hikai haki school red haki nong kandong. Ula let hikai shamau senram shashangpung haka upper primary school. Bat ula ne haka nikajaka hadu henrius nam AA. Bat layatho ruba na kijaka hikai baro ki ba ula let ukham pas ngojan ya ka shangpung. Hakapor ka ba ula dap arphosan snam karta la thung yu ukum uno hikai Khasi ha government high school da ka hukum jong chief commissioner hakatulap ka live sunning ka shibnai. Soso tham ula long uno hikai ubat tebet bat ubala IT yala di ula penman toy tangi ki khana school henry ya kari bat ka jai ben riau hi baro ko wei. Soso tham ula long unong pe ya ka hostel ka badang tei thamai ha ka takapor ka hostel ha ka jing penyai soso tham kala nang he ki khana kila nang roi soso tham ula dan san ngut ki khun na kini ki khun de tang uprim rose gat pho ubala bu diki den jat jong ukpa tilo ong ha ka por ba ula dap ar persan snem ula sha thongkum unong hikai Khasi ha government high school da chief commissioner ha ka tulap ka balai pesan ding ka shi banai Tukum unong hikai ulong ubat tebet bat uba minat yala ka kam uba IT yala di kabala ai ru ka jing mentai tangi khana school henry ya ka ri bat ka jai ben riu hi baro ko wei ula long ru unong pe ya ka hostel ka badang shushna thamai ha ka te ka por bat la ong hapo ka jing pe chung kala nang he bagi khana ru kila nang bun te so tham udan san ngot ki khun nakini ki khun de tang uprim rose gat pho ubala bo dikidin jat jong ukpa te uprim rose gat pho ude ukhun jong melung soso tham ula teimat eladi dak bala tho iki phawer esop ka doi tarak siar kisni barem uhneu trap bat ka jing utrai jongi tikini ki de ki jing trei mat ki jing tho ki bama ula tho melung soso tham ula Taina mera di da kaba ula tho ikini ki jing tho bat kini ki jing tho chung kila ai jing matoi shibun tangi khana puli henry ya kari bat ka jat ben reu hi baro koi ha kaba kala long shi cha kata ka jing no sinyang ya ka tho katar jongi ki Khasi ki badang sa dien ha ki tu ki por ti ki jing trei jong ususu tham ki kot ki ba open mi laju pandan kam bat laju puli ru
hadu mentah meni bat kilong shisha ki bas ngau tenat bat ki badan jingmut hadu kata-kata. Tinamar kata ngi dan kam ban pende ban sa eki bat ban nang yai penmi shushu eki bat banang penpriang shushu eki kenang ba ki weiru kendup yu I kenya ka jingtre jong uni umelung ubapau nam jong kari khasi jongi. Te kani kalong ru ka badan kam ha ka ba pintho ia ka project work ka jong pi. Tapuli ya kani kalenong syapang ususu tham bat satho ya ka project ka jong pi. Boleh sebut.